Tong ye phai se ka tien jong ble ko mga laong bangin pule ya ka ne ka khot ya ka ba la pule duai ru ka ba ong isaya khandai riu namar hangi lakha yau khon la ai u hangi de ka jing sun char kan long halor ka terpeng jong u badan khot ka kerteng jong u bapla u nong sla us em u blei ba kraubor us em ka jing suk hakan ne ka jing slok manta ga kwa ban ai ka jing slok tang ye ka ne ka lan ka badon kabalaong namar hangi lakha yau khun bat kabar la ai u hangi bat kabalai ulong unong sensar us em jong ka jing suk lai tali gine gi mat ngakwa ban yeslok ha ga ne ka step jong ga ne ka Christmas ar phawar putsan namar hangi lakha ladep kha yau Jesu meno lakha yau Jesu om day kane ka sngi afu santare kam day ka sngi kha jong kane ka sngi re kane ka afu santare jong bana December kalong ka tarik ka bala sim kerpang da ki longpa ban plong ye ka kasngi ka bangin rakhe ya kata ka jingwan long breu jong Jesu syakene ka perthai namar hangi lakha yau khun meno lakha yau khun kata ka ne ka jingkli ka ba jingai bat ka ba jrong hadu kata yau khun ubalakha ubala ai hangi lakha yau khun hangi namar hangi lakha u Jesu ulong na bom jukut sa bom jukut u alpha bat u omega uladon nadu basdang kepertai nadu basdang kepertai u Jesu uladon kata kadai ka jing im jong u Jesu balong khon u blai bat ulong wa pla hadu kata-kata ladapi perkhat ya kata ke jing mayan jong u Jesu ulong wa pla sisa ladep ya thul paru bayau ta ubalakha syakane ka perthai ladon kajutang bat kajiete akular pule hakai kitab Genesis laila nongga dekat ke bakatsan pinshem balaong ba upseng temen uta upseng ubala syukur uba ansepel wet ya ka kli jongu ka kitab Genesis lai khatsan ko ong gumne bat ya ka jing sunru ngan bu hapdeng jongme bat kata ka breu him singau plai kata badaga bangawalam ya ka nega khot hapdeng pipin singau pla chakadia ulong ba pla usembai bat hapdeng sembai jongme baru sembai jongka usembai jongka un penluet ya ka kli jongme bat me men penluet ya ka khongdong jat jong u kalong ke ka ba mayan bat kalong ke ka ba pla hadu kata-kata ladapi perkhat ya kata te hakane ka jing mayan ka bakraw
phiên ngau thu ya cái jing pla jong Jesus Christ u khôn u blai kalai dep ya tulpa degi hajar senem lai tulpa ya kan dia jing tulpa balai ke jia kum ni ban ya thu ya kata ka ban sajia long la khayu ula long haga pertai lada pipule gospel Yohanes nengkong kalau nong kat dekat ke nengkong kat tu kan ni teli ke dekat hang tu long ula long uban nengkong klem sam la long ke ru ulong hi uble ulong ru rengkat baru ble kata ka dia jing pla jong unong penim jeng yu Jesus Christ ladep khayu hak pertai bat ulalong ukun jong ublay bat haba lalong ukun jong ublay syakane ka pertai ka ba phla susu ka jing long du ka long ka jing phla ba wan long do syaka pertai kane ka long ka jimayan ka ba kraw hadu kata bau blay dalade wan long do syakane ka pertai bat kata ka jing wan long do ju usakane ka pertai ru ka long ka bapla man ki jing jia ki jing jam jong ka jing im jong Jesus Christ u long bapla la yatul pada ki hajar senem u long bapla onda habala khayu bunwan long do syakane ka pertai balada pi pule ka gospel Matius pi tip ya kata balai thu sai kedare kata but ha ka ne ka jing wan long do jong Jesus sa ka ne ka pertai ulawan pat ha ka jing pla lang ba ka Mary bat u Joseph ka Mary baru Joseph ki long tang kum ka dak bat ka dur ka ba mayan bala pelong ya ka Mary lang ba jongka ngi ju as ngau balong ke ka kmiu Jisu yong ka Mary ka dei Henry la da phingam jeliu ya kane u Jisu sam la khayu kum ba khabriu sam la wan long do sangne perthai kum ba long do mangi ki briu mangama pi la khai ngi lang ba ukpa bat ka kmi ban pelong khun yang ni Rev Jisu long kumta ong ka gospel jong Matius ka benangkong kalau nong ka dekat ka bakat pra ter hang ni ka ya thu ya ka jingwan long do jong Jisu sya ka ne ka patai ka bobut ublai upenlong yala de ban wan lang ba ukon u ba u ai sya ka ne ka patai ban wan long do nang ba ngin tip yu ngin yo sngaw yu ngin yo yu bat lang ba jong ngi long kum ni kum ngi long manta kata kalong ka ba phla hadu kata bat ka jing phla jo kalong neng ko ka bangi ki jing phla jo habo wan ha ka Mary ong ga tin ga jong blay ba u Joseph bat ka Mary kila ya tektin kita aktin wat u Joseph ru bena tip nreke ke balajia labna ba ke Mary kalapun kon u Joseph ula artutin hadu kata kumno kane kalapan dong ongga gospel Matius u Joseph u tengah jongga Mary ulong u breu bahak barhabau yos ngau ya kane ka khobor ula perkat ban pelaj no jar ya ke Mary klem ya tu khana breu on ya krentang bar ke Mary ban ong dongin ya pelaj no mo namar pila armet de kam long ga ba pla
ulong baplasisa. Henry ublay na jrong ule yo iyo Joseph bola don kaching artatin ya kata kumno ngalepoy ka berkabriw kabala armet kalong kabamayan hado kata-kata kaching artatin kalaslay how Joseph Henry hagbakum ngene kaporu blay yo I na jrong lapa yo angel jong ki angel ki jong blay ki day ki sakri jong blay nakaket jong blay habo blay pa ki sakano kano ka benta ki angel jo ki day ki sakri jong nado kaporu Abraham ki angel ki jong blay ki la kren yo Abraham ki rew blay ndai baro ki kendo ki yo I ya ki angel ki jong blay u Joseph ro ula yo I yaw angel bawan hau ong kadekat kabar pau re haba udang pusan ya ki udang pusan ya kata kebun pelai no jar ya ke Mary hamar kata kepor angel jong blay ulami pau ha ka jing pot snew piju pot snew don we ramba boong yang ngate ngam junge jing pot snew meno bat lano ong tau ramba dan chu mentahat lapat thei re ngate ngong yu nga ya ka jing pot snew ngai angai pi baro para bangeng ne yo don ki bom junge ka pot snew ka jing pot snew kam day ka ba chu jereng khat Hot usulmon haka kita probe buong gajing posniu ko wanda ke balabun kampalat kataru kedehi habalabun kampalat posniu ye to ke kam ke balatre kedei Henry gajing posniu kadei ke bala ahi daublei lada kam dei ke ba ahi ublei kumno Joseph un posniu uyatia nagabatat mensi baro kam tambo puson ya kata kebala jia ya ke Mary habau dang puson bah ya kene wangel trai lami pau hu da angko Joseph ukun dabit WhatsApp ting ban sim hame ke Mary katengah jome baru ya tu sai nabai ta iba ilapun ilong na umensem bakot Jisu long bepla lapon yu daw mensim bakut mdei daw Joseph pacham le itu ya ke Mary hakapor ba kalajia kene ke jingjia kalong rim kabadehi ubreu haba udang itek kumno unisama empat itu ya kata ubreu Joseph ladep ya tektin re umpat ya som bat ke Mary umpat itu ya ka ong ke tin jong blai kene ke kenten ke bong umpat itu ya ke Mary kamut bom itu kemat itu kemat ya ka kile tektin Henry umpat ya song bat ka kom ubreu bat ke breu ka Mary ka lapon yung musim bakot wangel jong blay ang hu uta dapat ita iba lapon hai ilong now musim bakot Joseph ulas ngau pelahadu kata-kata leseu Joseph umpat yos ngau menuru ban pun briu daw musim bakot bat kalong ka mamayan siya mo kalong ka mamayan bat kani kan dia tang yau Jisu kunu belai kanom dia hang no ru lano ru kanom dia don meno ya ka ban penjia ke bukum kani detang ka bor ka pla jong belai ban pa yau kun ban wan long do sya kane ka perthei ka jing artin jong Joseph kala wai no war kajing ya lenti jongi kibriu bonsin habangit mu ya kano kicing artatin ki one bed retongin tip ya kane kicing sha ublay wala lam yo Joseph ba Mary banom artatin ban ya sekmat ya kata ka bagi ngeu bagi de ban ya sekmat ki ya sekmat
bat kala urlong kumadai banlong nga mampiru kumjo la da don kano ka jing artatin hano hakano ka por tongin nam artatin ngin ngap ya ka sur jong ka jing lam jong mensim jong blai mensim ba ko jong blai ya lam yo breu ba unam ba klalenti na klenti ka badai bangat kata kadai ka jing mut ka ba kraw ba kum bau Joseph samla artatin su laong wala shem ya ka Mary banlong ka tengah jong kanong it ngau men ya kani ka jing phla jong Jesu balakha yu syaka perthai haka jing long do leng ba ka Mary baru Joseph la ayu hangi kene ka benta ka baar la ayu hangi kadai ka juhi ka bangalaong ya ka benta ka banakong la ayu hangi re hangne ngakwa ban ngam jeliu haga jing dei jongi pat chimet manta kanungan na pedeng jong pi haga na jing seng la ayu happy pi la yo na am yo dei ka jing wai ka we ka jing wai sim dong pi la yo na am yo Jesu pi la yo na am yo Jesu ka ban chi ban la khan am yo happy kata ka dei ka ba kong san ka bangin tip la da don kanu ka Christmas ka bangin pensa jegan mau ka jing jongi i don kam ban ngau thu la kha yo hangi namar la kha yo khon hangi la ai yo khon hangi la ai nam yo khon happy prabangai bi hotra Jesu kaman sim ba ka donut jong pi ka de ban jubab la ai am yo happy ka bomot philap diang am yo Jesu philap diang am yo Jesu la da philap diang yo Jesu philong ki ai la da philap diang yo Jesu ka gospel yonis nang kong la nong ka khot ka bakhatar ka ong gom no la da philap diang yo Jesu philong ki ai ta jubab ki samla sindang jubab samla kan thei la da philap diang yo Jesu philong ki ai khon jong play kat ki balap diang ya u kita ki long ki khon u blay la khan am you happy philap diang na am you happy la da philap diang you phila long ki khon ki jong blay la da phila long ki khon ki jong blay kata ka dei ka bha khletam jong ka Christmas ka bangi kren ha ka ne ka jing sen manta yodang don na pedang jong pi ki bala khot para bangai ki bawan ka ne ka jing sen ki bompat pedang yo Jesu halade empat jam la kha yo Jesu ha ka donu beragam sim jong pi pidang long sebar ka jing long khonu blai hoi pidon na jing sen pidon ha yu mene pidang long sebar na ka jing de bat ki khon ki jong blai kat ki balap diang yo hakito la ai ka bor balong ki khon jong blai ya ro yo try kata ka de ka kubor jong ka Christmas ka babhatam baleng along kumni kumangalong manta namar lakha ya u hanga ngalap diang yo bade kata ka bangalap ka balap pelong ya nga ban long kumni kumangalong manta ngai ngo yo blay bangalap diang yo Jesu hagapor ka bangadang na kan de ke por khat san ne kan Jerusalem ngap diang yo Jesu hagaman sim jonga ban ngas ngau thu om de ka bor jonga ka bapelong yenga ban jok ye baro ki jong ne ka perthai nga kata ka bangas ngau ngo yo blay jar ka donu jonga kumno nga ya lenti ka por jing long jing em samla
lang bagi jing ki babon sisa ngan ya tu ipi ka we ga jing jia ka bangi ju don ga get together jong ki samla jongi ha ka than reward jantia ngila lum lut ikinegi kon samla na reward jantia ki basa aslong bat ngila ye wer bat kinong mi kman nang tina war jantia bakin yo wan bangin dia lelang saka get together ka bangin yo hapo bruk sai hapo pan bruk mo pan bruk dah hangta la don we na samla rang ba ubakli kumne ke jingkli ko gi samla kan te bat chenrang haba pi wan ha sol shlong ka jing ngau thu jong pi kum no pi ngau thu ya ka bor jong ka jing don jong pi ne sol shlong ke jubab shai ki jubab ya ka badai ki ong ani ka jing bandon ha sol shlong ki jing pencoy ki babon ki parlok ki bam tip yo try ki babon ki balik kelas ki balik college ki balik school ka jing ka ba kraw nga kan mau banga ai ki kunuksa dong ngang lapoy haslong nadu bangadang kam khna nadu bangadang kam khna samla napoy haslong ngam sngo thu ai bagata ka so silong kan don jing ha ka jing jonga ngam sngo thu balai kalong gumta balai ngam sngo thu i kita ke jing namaru ta badon ha ka donut ba ka musim jonga utap yang ada ka bor balai ka jong u ngam judon ke jing kwa lat na ka basakri utrai ngam jus ngau bang ya gitu ki balet segi senama la nisab ki balet segi boy ki kam bonjat ngam jus ngau tenat ngam ju watang sisin ka football ha polo ha gitu ki por ngana kena semla ngam pat ju kiu satu banlet ya kata ngam penrem ya ki bai je football ba ngam gumta ndrai ngapla ya ledeken ngam padu le man pet football sepak polo te katang ngau thu kade ka bor ka ba phla ka ba uble ulabu ha ka man sim jonga bandon hanga bat kine ki bor jong ka ne ka perte ku mau abstal pol kil o beker saudong kem la ban le ai ulo te utang ulo te ulo hi unsa herno usu herno henrei ya ki bomla hi si sen bala tabul o long ka ba bakin lat nangta ni ai ngo yo blay namar wan hangi hakata ka dor ka bomla yo i ngemla ban yo i u dagi kmat briu jungi henrei udon bat ngi lada pikan mau haga por ka bau blay uwan hulum Sinai how Moses blay actin yo Moses bon kiu halor ulum Sinai bat kalong ka pla ka tin blay ka yetu kata onda haba blay wan onda haba Moses lapoy halor ulum Sinai blay la wan how Moses pitip daul o berben ba daul o berben Moses usang pedeng ul o klem yo ai mereka sur jong blay uyos ngeu ba kiktin u blay ki bola kren yo de halor lum Sinai blay la ai ya ka khubor ha Moses bon tho ha ki mauleng keniap badde haga taka por ni yo ya ka tin ka jong blay ong ka tin ka jong blay kane ka long ka dur ka dak ba ka perthei ka bangi im gumong apostol Paul kil o ki saki ba bon ki ker sau dong yingi Henry kin nom la ban le yingi namar u blay usen char ya ka chik em ka jo ta ka de ka khubor
ka ba lengkot ka ba ar ka ba ngaong pi ka banta ka ba lai ka jing sanchar kan long halor ka terpeng jong u ka jing sanchar kan long halor ka terpeng jong u unong sanchar udon ga jingget kli unong sanchar udon ga jingget kli ka ba pura jalaki Jesu balong sim ki sim try ulakit kli yang abdia pi ban sanchar yangi kum ki khon ki jong u bat ya ki bala pdiang ya u sanchar halor jong ki halor ka terpeng jong u te ka bumut ke jing kli halor ka jingget kli halor jong u te ka long kumuk pa bat ka kmi ke baket kli ki khon jong ki ke baket kli ya ki khon jong ki ban penbet ban penbiang ka kop ka sem ka bam ka di ki ai balo ki kmi ki pa ki sanchar ya ki khon kom taru u Jesu yau bau blei la kular ban sanchar yangi halor ka terpeng jo hakaya jongi kam de sukaya dau Jesu Kristus bau trai mereka ya jong mensim kalong ga bapla jaj u Jesu u balawan long briu wan long do da ka bor mensim bakoj kom taru hadin bola ino ye ka jinglong briu bapura ju hane pertai wong ngan le no bau wan pat we halor jong pi utau deu mensim bakoj u Jesu la kiu no sabneng ban song hakaket ka tiga mon jong blei jong pa ula pa pat yong mensim bakoj ban wan syaka pertai halor jungi u mensim bakoj ken ul kelalong ka terpeng halor ka terpeng jong u ban sancari u mensim bakoj u long u nong sansar ya ka jing em jong bri simet ladau mensim bakoj jong blei ula sansar ya u bri simet kum ta ha ka ying ka semru kala long ka jing sok ka jing kemen kan kala wan ka gospel hang ta ka jing sok us im ka jing sok ula sansar hot kumala kumbangila duai sakri jong trai be lam ka jing sen kalong ka jing sha babon ki ying ki sem ki pra balai ki jot ki pra namar ba us im ka jing sok umpat sansar bhagen hagane ga jing ngalaban ai pi ko nuksa kumne ba phin ngau tengan ka long ka ba sibone ban lak ne ki jing uble la sha ingi bingin don hagane ga perte ban ya bat ki jing nrehap deng ki jing kata ga jing sansar usiem ga jing sok ka don ga jing sok hagi briu ki jong blai laka kanoro ka jing tenju ubleu sa teng ban tenju ye ke bangai rei ai ga jing sok haki baki sok jai wala pedeng ki jing tenju dan cibon na pedeng jong pi ki ban mat ye ke jing tenju nganget ye kata haki ye ki sam jong pi phenom la ban long 100% bandap daga jingkmen suda lada pi don kon lai ngot saugot iwe na peden juki indon bet iba compare tat hadu ba u Jesu la yo ban song ban sancari ki daga borm simbako te pin ngau daga we patkal kat badang don hi we ar ki bam yat ha ka ju ka jing ngau thu bat ki bala sha sanchar how mun sim bako jong blay ka jing pin mat rehap deng ka jing blay ai ka ta ka mun sim ka bejai ka jing suk ka bam la ban batai ka jing suk ka bam dam thli bala ban batai ha kita gi bala mat yaus im ka jing suk daga bor ka jing sanchar ka bahalo ka terpeng du lang bau mun sim bako u jong wai borban job ki jing wai borban job ka pop
bat ka bor ka pop kam dan bor su halor dungi kuma apostol Paul wam ka pop kam dan bor su halor jongpi kalalong kum hakaporu Jisu peyu Jisu habawan ke jing pencoyu hari klau lai sin ke jing pencoy ki wan ho Jisu pio in am yo Jisu hadin bol sap baptis musim ku uhiar ha ka dor ka paro halor ju lapun yu do musim ku rei on da habo la kup ya ka jing long do kumu briu la wan biang musim ku ha ka dor ka paro ban song halor jongu bat la pen sle yo Jisu do musim ku jongu bat hadin ka to ka jing sa jing du sau peu si bat sau peu met long musim ulai lam yo Jisu hari klau ban penshayu ulawan usaitan ban penshayu laisin dekat ke bakat we na ka gospel jong Matthew sau glenong ke dekat ke ba kat we pengin pule kata pin yo ngau kumno Jisu ubala pon no musim bakut uba musim bakut lawan halor jungu hadin rasa pembaptis baru musim bakut ula long halor ka terpeng jamu yau Jisu ka dekat ke bakat we ka ongum no habakum ta usaitan ula eno yu hadin ngejing pencoy laisin bau syaitan la ban pencoy yo Jisu pediang kongu kenderu laong ngene ka dekat bakat we habakum ta usaitan ula eno yu sao kadwe Matius usaitan ula ino yu pi mudur ya kene ka dekat usaitan la ino yu mangama pingi dang don hakane ka pertay menta ke jing pencoy ke laban wan man kapor hatongin long na em kumu Jisu ibamur lasnai gawe ke jing roi kharos ngakwa ban long kum Jisu ngakwa ban long kum Jisu nada pi kwa ban long kum Jisu ka banang kong kalong baka bor ka jing pencoy kanam la seban job ye pi pin job yo syaitan mut un inoi pi syaitan menta ong ki ong ubon kam hadu kata-kata ubon kam hadu kata-kata kisi pai ke swar jogu ula palut juga pertai ban long ke nong pencoy ya kibriu lada syaitan wan hapi un pencoy pi si sen arsin lai sen klemar tatin kumbau ino yau Jisu un ino ru ya pi but on da habau syaitan la ino yau briu la suban pencoy kata ke por ke besuktan ngam tip kini gerang bak kilamat em ye ke bokom kota bado kom ulong pa haba pila pediang yo Jisu pila syam yo Jisu kijim pencoy kilaban wan Henry usaitan un ino ip usaitan un ong ye gitu ki para sakri jogu un ong ye gitu ki sipaju ken no me tu pencoy kan no rum pediang su ken no usaitan ula ino ya ko gi kon samla ko gi kon jong ka balang baro ka jing ha ka bau syaitan un ino ya pi onam la ban ktakti ya pi namar dalele usaitan onam la ban ktakti ya kita ki balalong ki kon gi jong ble yeroi try to ai ba ke Christmas ka bagi ga na gasngi ka long ka Christmas ka ban pensa jing kan mau min long ki kon ki jong blai ke ba usaitan un ino yingi on nam la suban pensa yingi ladang idon ha ka jinge ka ba komno ngin nam sa pensa su on ino yingi on pet sa jingai bak kata ka dei ka bing wa ong ka wei ka jing kren ki rusta ki jing pensoy ki laban wan how briu kumba her gisim hasun pio i gisim ki ba her hasun hakli jong pi re tang ka wei
nom laban thau skum hakli jong pi ka bomot ka parsi jong ka jim pencoy ki jim pencoy ki laban wan na ka deng kemun henry ken nom laban rong hapi ban job ipi to tran gar khoingi ya ka ne ka christmas ka bangi yo manta la ai u hangi la ai u hangi la khai u hangi bat ula sanchar yingi em ka jing sok unong sanchar da bom jukut cha bom jukut to tran kar khoingi ha ga ni ga jing sen nakmta ka buram jo amen bat amen